Ki paidbah na ki 23 ki shnong kiba hap ha ka thaiñ Mawshynrut ka West Khasi Hills District ki la tur sha KHADC mynta ka sngi ka 30 tarik u Naiwieng 2024 ban pyrshah jur ïa ka jingpynhap ïa kine ki shnong sha Rambrai Jyrngam constituency ha ka MDC election. Kine ki shnong ki ju don ha sha Mawshynrut constituency hynrei dang shen ha ka jingpynbeit shnong thymmai ka KHADC ki la shah pynhap noh sha Rambrai Jyrngam constituency. Ki la pynlong ïa ki jingïaid kjat na jingkieng Mushelpi ryngkat ki placard sha KHADC ban dawa ba kan pynbeit ïa kane ka jingleh jong ka. Kine ki 23 ki shnong ki hap ha ki lai tylli ki jaka thep vote ba kynthup ïa ka Misei, Langdongdai bad Mawsmai. Ki la byrngem ruh ban shong kyraiñ syndon ha phyllaw ka KHADC lada kam sngap ïa kane ka jingdawa jong ki ban pynneh ïa kine ki 23 tylli ki shnong sha Mawshynrut.